pon ukut sendan no ya ki manbai yang I udah pengkrek yo sentu ya penting ki ya direktor ki madame ya kong dewi ni ta segini ko he dokter budak am ini syamha ki manbai udah pengkrek syamha wan jenis kemat Siapa mana dependen ki siapa yang jintap timo. Doktor ki agensi kon dari kandidat MP jong KWPP. Madam demiwan hirmain ibadai inong yalam jong ke East Hills Brockway apa aja tapi kalau kekong dewi kowi ni kinong ilam yung ini tay na narpo circle ni tay to nangilay semat hay joy por ukun no yung materchan rembay uai I kentit yang burom nakaliang yung kecnong to nangkong nang chap ay ngo yublay garat wada da kaneri wada yo I chaji nang batle wada emlang wi hag jingla luti yung I kam gibru kuya chem chibon gi jinge cibon ki jingjar Henry wala katele ngayo kekti gombor yang belai memcem we no go I hagawi kelimat wan hagawi minit le dengan nakaliang nga pediang purom yapi ginong chong chnong ki wada pelak ye por I corridor yang pi wan wo up o sniao ya gani ke platform we to ne gesni yang voice of the people party te ay kublay pediang purom le yado ki matbay manpa yado ki kena kero ki samla bat ki het perile pediang siaw ba ip chigani ke Jingïalang kuet pelai degani ke voice of the people party kueto igani ke campaign election te neliang yang mem kuau penjerong cibon ketin wo blai gerat was wo AUP kemet ko chat ko nang yo man ki kan yo pi ba kam tam le yo yi ulai de ketegeluti ko ya hap hakate ke long bru man bru dengan iliang yo ngau kwa de yo penjerong ai kuble le yagi nong chong chnong bat yagi wa he wasian ko de pelak ipor yang ki wo wan wo ya ap yagani ke Jingïalang yo ini ke sni bat ai kuble le ke dor ba pulun bat iku he yong ke chnong ke ta yong I woro kuam ji ko kumut ko kemat kiuda cha siapa ai dekat ke mesin gua pediang siapa ai dekat mesin gua em kata ke jingwit jingtut lene dekat ke jingkeloi dengan iliang yang dia doang hagani ke janit tapi pediang siapa ai gilok ki jor bono hagani ke meeting yang I wo hagani ke meeting yang I man ko lai bai lai rti rengkat ke jingda ke jingkner yang konrat kublai cibon Boleh cibon magercan namentah itu tiap berombi hari por dalam depan selang yo no jingklang unangkong na uma demi ni tena thain kleriet te pen up senyau cak skor demiat le bon ki benta bon ki jingikai bon ki jingpenyo hiluti yong ke parti khatam hinong rim yong ke parti hari por kutsendano yuma demi hirbai wan chkmat kapor yong pima Cimgu kelut. Chairman woman ad hoc secretary yang KWPP Wjhd Hills payu chan bor wa apply ganiga Jingïalang kiwi kiwe kiwi emlang ha ganiga kiwi to ki dong chan kiwa joela simran na kiwi ka thau
Yem lagi ni nadu na Juai konstituensi neta na po clear konstituensi kiwa daya pencit hagi Jingïalang luti nagubi ke thau chigubi ke thau nagubi ke chnong ini por sakmen yo yem lang ini kiwa he nadu ma Timothy ma Saki ma Job bat khamtam yang ma Kylleng su manubi na u riu sai ai dan yang Mukhla Hedai hapo distrik yongi dayam lang curbai ha ko ye bor emersin eji to wa gani Jingïalang ki yong gani ke parti untuk kabarang chong ini ki perlo kiwa ong yenga kan to chapo pnar tato ya kelam yang pnar takwa ananu khanai phi hilek nga hau kelam chapo jantia kelam dia kasi to emidau Kadang to gua ke WPP gua go ya ke ketin kasi yang iwo psiak go ha ke te ke kernit go pra yang ke constitution yang dari India man go wi na ke mat krekam go ke mat jingdawa dan ke mat wah kemat do gua i kam ke voice of the people party kani de man go ke jingki go de slam ha go yo i ke jingtimet jingye to go ke ketin ke thlai ke yang i tegar go gamte Haman la ki Jingïalang the UPDM kini ki Bruna po yung election office the bring the penyogi chagiwi tawan ki thau leba kini ki lat pathai khubor takaro gamne kwau klam yung kasi yung man go warranty nebha kini ki Jingïalang yung imto do hapo pna upaika pat hawro ki le penrutuli ki constituency ki WM hapo yung ki Shillong parliamentary seat Negara orang tayo mango ke Jingïalang tholang uklama di ketin pen yang kejat penru ketin sora kuangi ketin kasi te hagaban engkong apat pau ya ke Jingïalang yo play balai alam yangi nado dan step jong ngesi hagaban ilala ya gaban pendep shibon ki meeting nagawai ke jaka bat hangne ngisi dokumen sikadaya bangaklem perkat bai Dr. Ricky Inla ya kapan ya don lang bangi hagane ke jamit hapden ke jimbun kam ke jongi ngatherai masin dap nang tai na pom sing ile ya mare ile ya wan sini naga benta ban ya don benta bat kani ke Jingïalang hangne hasrong Mukhla tegani ke Jingïalang ke jongi POE kum kipat ba Voice of the People Party nado kino yalam hado kino gershan ngile trei borba ngile trei sitom ngi klem chong thai ngi klem chong klik di ya kaban le sopai ba banai ya kajing penchai banai ya kani kaji kai hagajing ye dei bat kani kasenchar ka khadar te hagane ka por i don ya i Dr. Ricky eje sengkon i balong i general secretary jong ka party haga jong ka por ka party kala ibit ye ba inlong i kertong iban ya aireng ha kane ka MP election how new stem arjar arposo kani ka jing sei jong ka party ya ini ramba kalong hadin bangila ngila ya tai ngila ya thir ngila ya wat pa ya ka nongrim ya ka jinglong jingim ya ka pule ka puthi ka jong ini ramba ngila lap kum ka party ha ka ba ilaton ya kata ka sap lani ilaton ya kata ka benta ha ka ban long kum ikertong na kaliang jong ka party WPP dia ka ni ka por na ku playro ya kinong ilam snong hagane ka jaka yole siki don hangni naman ka siyo tu ba hangni la ay permission ningi da ka dorbar belun Mukhla kajing kublay kalay sapi kino elam wat Lada pimla mani don lang ban ngiro hendrai kajing ay bor ka jong pi ban pelong igini kajing elang kanlong kajing kerku na ka benta jong pi kino jong snong hangni Mukhla de ban keren benia hagajing dei bat kajia lenti ban penkre ya kane ka election MP i Dr. Ricky insim ya kabata ban ai ya kane kajik batai kababnya dengan sim tang kato kane tliki benta ya kabangan ai jikran hapleng jongpi kum ki ba ha kane kasno Mukhla
ngakwa ban ye thu ipi ko ki pai ba ha ka jingmi jong kane ka voice of the people party okala don kane ka jingi kren harum hanen bagadai ka party ka badat dang tmai o ka party ka ban mi dang sipang makan sajano sibun kiai kiai kijing thol ane kijing kren ben ha ka jingi dai bat ka jingmi jong kane ka voice of the people party ngakwa ban ye thu ipi ki pai ba balai balahaban seng balai bahaban ni kane kaseng VPP kabangi ong kaseng pra lene kata kaseng sajima kabadang thamai hadin kajing yatai kajing yathir hadin kajing yoi kajongi ya kajing long jingman jong kajala hagabala don kajing yam kajing ot kajing anyar kajing do jikmen kachaba pai ko ki pai ba kire urang ba ki project ki khaw berkat nilewan napo kane kawai ka chatri hapo ka Jingïalang jong i presiden lang ba jong i iba aten milar ba sayo mo hapo ka ni ka Jingïalang jong i Dr. Ricky AJ Singkon hila pelung pelang hagabang ilaya tay ilaya thir hagabang ilaya perkat pa dagi snem galabam hagabang penmi perthai ya ka ni ka party ka Jingmi jong ka ni ka voice of the people party kamdai ka Jingïalang khat nanong ipi pai ba kani kadai ka plan ka jong play kabab penmi ya kani ka party hagabang ilai ka voice of the people party habangi penkela syakaktin kasi kadai ka party ka sur ka jong pai ba ngimi syakmat halor kani ka sur ka jong pi upai ba nong song snong hapo kani ka ri ka bai ka jongi ini oi bagadon ka jing bom yai pai Ilai ka jingken riang jong ka sanyima sima ilai ya kane ka jingle siliang khat ilai ya kane ka jingle bor ka bacur hapo kane kane ka bai ka jongi kumta kum kinoelam kibadon ya ka jingi kle kibadon ya kane ka jing siau khia ngimla shuban set ya ka jing siau ka jongi kumta ngilami madan ban lek terwa shapi upai ba banong ban kershan ya ka voice of the people party kum ka party ka chompi upai ba om dei ka party jongno ka bala seng chabar lene ka ba dei na rithor dei ka dei ka party ka bala seng i damangi kitari muluk ki bala seng apo kari ka muluk ka jongi bana jing shakri na ka benta jongpi kitrai muluk de ka jingmi jong ka dei ka voice of the people party ha kini ki asem tam ki balalej no la seng ye kene ka party ha ka khandai tari upnai kharwei usrem arjar wei oladang i phai sa kene ka ta jong ka party kadang long ka badang lung hadu kata endai ka jingtrei ka bom som thai ka jingtrei ka bala IT da kinong yelam ka party WPP ka la pau ka la penkhi ya kane kala briu henyo trep baro kawai ladang i pai seni lon jatia pai seni boy pai semaram pai sekendriam pai sekino kibenta hapo kane gabriu henyo trep ngile yo i bagala don kata ka jing pai kmat da baro kinong shanchno om tang kinong tebut ko kipai ba bai kiba pai kmat chani kaba penlengo ya kane ka sanjima sima hapo kene ke jela ke jongi wat kini ki khna ki barit kila long kita kinong ra khubor ya ka voice of the people party ki ba pon kilong kmi ki mat ya ka jing pen ki lemba ki khon ki ti ki jongi ha ka bala don kene ke jing shat ke jing ruai kala don kita ke jing tik ya ka jing mot jing perkhat jong kilong kmi long pa lemba ka jing pai ki jongi ya ki khon ki ti ki jongi ka ba ki pai ba ki da scout lat ya kane ka voice of the people party ka jing mi jong kane ka voice of the people party ngin pet ya ka jing ka ba menta ba ka ba kham tam ba ka ba hak madu kalong bangin pet bangin thaura bangin tharanti bangin wandra ya kata kalau we ka ba shai na ka menta ka laipo ka sapo sem ka ba duan oh kipat pala nang ipet menta ha kane ka chup ka bangi menta kan sabagi pai hak sau kan ro jong ka jingim ke jongi kala don kata ka jingdu jingkermen de kum ta kum kipat ba
gom kipai ba hagane ke shrong iwan ya kaban ai ya pi ya ka jing Sdang ka jing krau ya ka jing penchai ka jing pensiau tho haga jing ya dai bat kane ka sanjima sima namar ba haga jelar ka jongi hagane ki khatsan auto snap ke balale no jadi kala don kane ka Jingïalang Mukhla ka Syakai bago kipai ba haga jing ya dai bat kane ka sanjima sima da ka ba Jingïalang Mukhla upai ba bagi ong ba ka dai ka kam ka ba jakria bagadai ka kau ka baca po bagadai ka tamasa chisin saksem hagaban ye kon ye gane election and then ngi ka voice of the people party ko ki ba ngi klemi om tang ban yele ye election and then ban shim ye ka jingi kle namar ba upai ba po ka bri ke jongi ula sha kan ben ula sha pai po ha kiwai ki political party o kila kena ba kipai ba kidai kibabe ngin pen be ni ki man la ka sansem ki ngap man ka sansem and then ngin kwa ba kane kan chia ko kipai ba ngin kwa ba pai ba stop ngin pai ba bu champang skeu tho ya ka bor ka jomo ka ba ka election commission ni ka rin ya kala ai ha wai ba wai nong song ya ka ikhtiar ban jit ya kinong nikmat ko kipai ba iwan ang ne ya ka ban panchayat pen skeu tho e kipai ba ha ka jinge dai ba kane ka sanjima sima namar hakini ki por ki balai no chadit ni jid ya kinong nikmat endai ni pelong kendra yaki ni msau tho so mangi ki pa ni dai ki kendra lani ki try chong ka kam kala don kane ka jipet po kala don kane ka jingyau silakmat kala don kane ka jing leben ha ki ba pon ki menta ya upai ba de kunta ngile I ba upai ba udon hapdeng kane ka jingrit men sim msau tho so ya ka bor ka jomu udon hapdeng kane ka jing siau kulat uskeu bautrot uskeu bomdon bor endai go ki pai ba ngakwa ban percaya pi bahaga ni ka recent shot pai ba kari demokrasi kari India bai ke jongi lailat yo pai ba bolong ukandra bolong try jong ka kam Lada pi ki pai ba ki siu tho ya ka bor ka jopi balai ba balakup bala penkubor pi hangta ka sajima sima kan keladur shisin ka singi kum tangi shem ya gane ka jingi kle ban let so pai ba ban penshai ban pensiu tho ban penstat ya pi ban nangne shakmat ba da 1 kilo ki jing pen thame da 1 kilo ki jing pen be nginom ngok ban nginom liat ban nginom bakra lada ki 1 ki jing pen shoy ki ba kumno ro ngin yeng scam daga wai ka jingmot ban kershan ya ka VVP ha ka ban ai ya kata ka jing chakri ka ba bhatam bat ka ba khoi ngiyoi ka jala ka jongi kat banami kiski kanang hiar shatrai balai ba ka ja kumne ko ki pai ba namar ba yangi upai ba lakhen kum ki yut kinyer kum ki chap ki bom don dore hakmat jong kita ki seng sai perthei ki ba don hakabor sinsha lane hakmat jong kita ki nong nikmat ki bangila pencap mangi ki pai ba hendrei kila le kila pai da kila pai kompong shangi upai ba da kini ki kam bat ki jinglong ki joki te hagani ka por ngakwa ya kaban ong ye piko kinong Mukhla yo le sedon kiwe panda kiwe kisnong ru endai ngakwa ban ong ye pitam kane kawe ngakwa ban keno ye no endai ngakwa ban bo tam kane ka jisha habang apet ya ka jinwan ka jongi hangne snong Mukhla kalau compare na kiwe pat ki Jingïalang ki jongi endai ngatip ye ka daw ban ka tendrai jong kata ka jinglong ka jingban endai ngai ku ble pi what happening ki jingkhanglat what happening ki jingtanjo ki bapon keba pimat hagani ka sinong ki jongpi leba kita ki nongiram kiba sanchar don bor katni pile nut ban mi perthei ban pen I ya kata ka jingkashan keba raba ya ka woi so do pi ka pa namar mangidai mangi ki budget ngi ki pai ba ngi dai ki kendra on kai ma ki kendra endai manta apo ka ne gari ki jongi ki no mi khmat ki skeu ba ki dai ki kendra ka ba ki pai ba ki pen la ver ne ki yala bakla nga ko ba no mi ki pai ba kai ka ba UMLA jong ka ne ka juai constituency u yala bakla ki pai ba on tang hanes no Mukhla endai apo jong ka juai constituency ba ko wai u yala bakla wo ba ki MLA jong ka VPP ha ka jingran ka jongu ha ka jingla election wo ba kim chukran Hapo assembly ngau yo bo hagano kano ka jaka bo hagano kano ka tarik
ngau dame wan hirbai nganot ban pan shisha ya pi uma wala ni kisla kakran hapo assembly kakran ya gajinge jongi kinong jantia kakran gajing shate gajing shaban jong kipai nong song chong jong ka is that is hamte hapo top sentiment mano bagran ya gajing shale bor kijat bedri jongi hato kran wala ne kran babrai kran ni babrai hamte hapo kacing pentame menta kami daki हजार तक की हजार रुकम बन पंथोबरिया यो बाden बन पंथोबरिया यो voice of the people party bन पंथोबरिया या डॉक्टर की henry ngaong ko ki paiba menta upaiba ong dai shuma be ula paiba menta ula start grand kan ba grand ban be upaiba ula tip ya kanong rim upaiba ula tip ya galanti ba ka voice of the people party kaje te kumta pilio imeta ka kini ki social media kala don kani ka jingkwang te ka ba Sdang ya gane ka voice of the people party henry ko ki pai bang yong im dot por ya ka ban ya kno ban ya kan tho ba ki henry ngaung ta ka we ilai chapiu pai bang i don kam ya piu pai ba ta ka ta kala biang yingi bangin pen shai bangin pen siau tho ya pi kai ka ba ja ha ka jingkren lam wir ka jingkren lam tham ka joki menne ha ka Jingïalang hante po mai rang I deputy chief minister I mado president ha ka jing shisha ha ka jing kno ka jong ha ka jing kren ke jong umut banong ba ka wi pipi ka dei ka nong yalam bakla ka dei ka seng ka ba penchong sidio ba nama ba la kren palak yau pra ula klet penman ya ka wi pipi uda ong ka npp ka dei ka parti ka ba yalam bakla uther kelai ka parti le jong uther kelai ka parti le jong ko kipat ba kum kini kinong yalam pinsayo I bakin sammi nang ne shakma kin kren kulmar sagaway hangte hapo amarem kai ya kilio iyo patba ulai ka jinship ya ka jinkrshan ka barat ba ya ka voice of the people party haba ki pulong Jingïalang la don ka to ka jing pertapra ki ong a kariu buai Sdang baltim badras yo patba hang ne ro kan ne phiedon ki sang ho ka to ka patba ka babuan hang to shnom Mukhla kariu buai Sibon ki jingno kin kren lene kin pendo min sim yangi rengong ngim ju hikai baklai ki paiba ngim ju ai ket ngim ju ai pisa henry ki paiba ki wan na ka jing ki kle ki wan na ka jing start ban tai ban sha ya ka lawe bat ka chan bin ri ka jongi dai na ka ba ya ga ni ko Suara chong ko ki paiba namar ngam kwa ban kether lada ngapen phanya kala ya kine ki wai pat ki kerdong ya ki wai pat ki ketong ngas ngeu kumbang lau patruni kina kata dau ngam kwa ya gaban kren ke tho ya ki mat ki paiba kin bishar ala dingi ka wi pingin le ya kamram ka ba ni de ban le tengah kerpa ni pi hagane ka por idon ya doktor ki je sekon I kartong I jongi ya ka ba pin ya penjob dong burom da ka ba pin thep ya ka vote ka jong pi ha ka khat khanda tarik uyayong ha ka bangin go ya ka ta ka jingjop ka ba pura ha ka sau tarik ubna jun kum ta nga ya pi watch him sting ko ki paiba kin ong ya pi ale ayu ka ta ka thep mp ma thep ki no yelam chnong ma thep ki to ki riurang ba apo chnong re ha ka de ka kenti ko ki paiba kumbangi ong amala kini ki Jingïalang ngin ben khai yau tu padam pra kat hado bagi wei bagi parti tamban nyauro kin siau salia nama bagi ni pada tikram always they ku ta bang abang apek ya kani ka jing wan rti ka jopi ya kata ka jing siau shanrang ya kata ka jing siau ka ba don ka jing klepi ngathara hang ne don ki pai ba ki bang ala da pingwan ha chno jing Mukhla ro ngi tingi thepa yo pra la da wan ba den ini ai dia kini gaji besar keba pura ya ukar tong jong ka voice of the people party ngangai scam hangne piwan dekat karai keba de beralpa dan de ba ora keba de beralpa Mukhla ngin thau ko ban ngin tambon mangi ya kini ki kartong ki ban yele ya kani ka election MP video imata balai ka kani ka VPP ka posted
kani ka jingtit supang jong pra ngai kublei ya wailat ya preston ya usia pha kito kine ki spokesperson jong kito ki parti bapher kiba das ngeu kiba das ngeu ki kle ban yalap ya ka VPP mar sin Sdang Jingïalang hau pra iba ka VPP dan di pada kim yo tau pra lai tau pra Dre madu ilang pra te de VPP la ya rap lagi election ya ka voice of the people party kung tang banjori pi kung kipai ba ngam kerpat dengan ni kajing ngaurit ha la kabami na po ka download ka jonga ban kerpat ya pi banala chisin ya ka voice of the people party pin yo I ya ka jigla kabangi don lemba kini kimbang trekam ki jongi kibadon hadu ar posau tuli kimat kibangi lek so pai ba kabangi la de penpena hagila patha khubor ngin kren ye shibon ki jinge ha ka jinge dei ba ka jla ka jongi kabaya dei nang te na po parliament hangne hasten khalia ka jongi te kumta kum ki pai ba bai hagani ka janme ngimdon ka jaka shomana ya pi ngimdon ka sha ka dut ngimdon gai hapne ka jikhiat jogani ka be katne phila ya mirti kane ka dei ka sor kabang imperta nang ne bagan po hado has go to mawela baun kala go mo baun kren kulmar nang ne sapat ko ki pai ba Hasdong Mukhla kipat ba kilashai panang ne shakmat ha ka khaknai tarik long ka balong jia ka jia ha bra tulai sibon tulai sidamu Leisbon manami namata tabipin babda ini mata kedai hok bangin ai kedai hok ini bangin ai kecing kublai ke gerpang namata manami namar bau pra Sdang seni jantia jengi ai I berengkong bagit baba bayasam yo pra kylleng ke jantia jengi dong ini ai kata kecing ai ke gerpang Leisbon Hakani ke por kelam depan Islam kot sendon ya Dr. Ricky Jason Kon badai ro secretary jong the voice of the people party badai ro candidate MP jong ke party sa chim ke ke por ke patulu ai ba jing pensai jong pi kan song sa bangi dan kin mau sa ka hado kata kesni kat kendai trik bangi nation Wan yami banishon hab simbol ke bangila bangi ba simbol jong pra. Alpra. Tulai sibon. Aga bening konge. Halo. Aga bening konge kam nak sem depan pau. Kajing sngomo yo play try kendra. Aga benta kajing don kat kajong Maka Jingïalang nanti kajong ikut ke parti nak tukang Sdang ya ka. Kata agak kat kendai trek jong penai berkat way jong Sdang arajan arpaway. Ipai babi nai pi nyelong kumne kumangilong kum ke parti. Along kumne kumangalong. Ipada ni long kum tu kumbilong. Jingi bak dame Dewi bak Sambor. Tapi ni kiwai hot. Kira rambak jong parti. Ada pi nyelong kumne kumangilong. Am dah kajing lak kajongi. Am dah kabor kajongi. Am da kata kajing nangjing start kajong ini paro kadai nama kapor kajong play apa panshai por ini pulang ini komangilong ilait na koi kajaka sikoi kajaka ki pat babe am dai tang ka party ka party ka bagi seng tang wanilap ke election ka party ka voice of the people party ka party ka bakwa ka trang ya ka ban panshai supai ba upai ba jogi ka vi ka kajong ini on long upai ba ubastart Onong upai pa uba shampang, onong upai pa uba don kating skoto, agabe day bat ka politics ko ki pai pa bi. So banai kuble ramba jong shnong, iba ai ki tin priang ke jong ai kuble pi ki pai pa bi. Iba soto hagba kom ki ni ki ski ki por. Kane ko ban bon shaki Jingïalang jong voice of the people party. Kata kalong kating sisa kamtam. Sa Thai Jate Hills but don katukan kwi jaka. Balingong kata kadaw kalong ba
Menciski ngarawan naspo napo juai. Kendo kedai kau ikan lok kami. Kalau syak berngam banwan segi meeting jong upra. Agak makin nok penyat jong esnong. Kibarngam. Pada dalet kam meeting jong upra tentang kamu kakam sispa sengin. Katunomin. Wak miok su. Kata kadai kama kami ini harus kum dengan kapor. Wak perkenal bigi pajak. Kuapan perkenal bigi pajak kiba ini. Bagi don haga sensar pajak. Idon haga tagari. Kabau pajak ulong ukenrat. Pajak udan kapor. Ya kapan jit kat kaba umon. Yano ban jit yano ban kentai. Amdon manu badan kapor. Ya kapan penpor. Ban mek don por eu pajak. Kapor shong happy marway. Hakan dong bapilai ban rai jano ban jit. Mangi hangi ku voice of the people party. Nami bayang ko belum kertong jo voice of the people party. Namla ban penpor ye pdi yano haga de kapor ban jit janga. Mo jit janga ses jit janga lada phim jit te ngin se pekai em kam la bandong kom kata. Ni kom kenong nom jo voice of the people party. Nado bagi Sdang ye kani party. Boleh bagi Sdang ye kani party ko kipat ba. Donkam bantep. Nama don ki bakten thok ini. Oh bagi party ko besul kuat ban pra. Maupun aga poor election. Ya party ko besul mi tangga poor election pat. Nimi namar badon ki tauba ki bakta. Nimi namar bagi don ki khmat ki bang ye. Nimi namar mi don ki score ki bang snow. Nimi namar mi don ki kicap ki bapoi kylleng sawdong. Bad bangi i ka jing long jing man jong ni ka ri ka ba ye ka jogi. Ni ka jing ut ka jing linear ka jong pai ba. Ni ka jing ut ka jing linear jong ka mariang sawdong sokon. Kawa ka voice of the people party is soto. Bawa kitaro ki bangdan centur ko mga panopi. Idai ki bayo play lo bu hanga panopi. Ya ka ban pet pan kmi ki ban sensar halo joki ro ko ki pai ba age. Ka voice of the people party kami they hadin bangi pet ki jinglong jingman jong ka jala. Aga por ba ka jala kan rakhi artat ya ka jingdok sampo tuli ki snam jong ka. Ka ba jai ka jala ba age ka dongi. Aga trota ka ba sampo snam jong ubriu. Nakren wat nagabantai na dia. Na don sampo hati ki snam menta. Na shuhe ya ka jala tang khat san li ki ski. Banya soto bakarta jong ubriu blakot sampo li ki snam. Kade karta ka ba ubriu wala scam haga nongrim. Wala scam haga purkhat perdain. Wala scam haga kamai ga kaji. Wala scam haga aka sikala panong lengkot haga daga long briu man briu. Kata kalong ka jing shisha kalong briu man briu. Haga jala ka jong iru ngila kmi lenti ka bakum kata i. Baga jala hadin bakalaya sanpo tuli. Hadin bakan rakhi ka jing rak sanpo snam. Kade pan long ka jala ka bapau na plengki jala ki bapon kamtam shathain lam mingi. Ngila de pan long ka jala ka bapat ka kerdan ka baningkong. Laban on na plengki jala ki baret hakari India barokoi. Palai bang kum tha ki par dok ba he. Pai pa be palai bang kum tha. Ka dau kalong ngi don hagani ka jala. Kabau play ula kerku shik ka de yangi. Langi kren shapang ka spa chong ka mai Mariam. Langi kren shapang ka spa chong ka khando. Ngadawan nang te na po sning mentan. Kadai ka jaka ka balak pan om. Kabala panlong ka pyamja jong ka jala barokwe. Ka jante hill su kam shim tuna habang pai bat habang kylleng sawdong. Shibun ki panthor shibun ki jaka ki barat. Ki bangila pan long kang niru kawai na ki pyamja jong ka ni ka jala ka ihit ka jongi. Ki palok pa ihit. Kay ka bangi i ka ni ka jala ka jongi. Hadin sampo tuli ki snam. Uplay ka maong wala kerku shikade. Habing ingam siapok kendo, orang idon ke spa, coba kendo hapok kendo, kaba bon kaba ngidlak penong, ngiu belai ulak kerkusi kadeh, lengba kimal kiba kodor, bat kiba remdor, kiba don hapok jong, kani kemim mariang kejongi, hani ke celah kaba it kejongi, ngidon kemariang sawdong sokon kaba itenat, ngi ajuang, ngidon ki lom kiwa, ngidon ki krem ki krok, ngidon ki sentir ki skot, ngidon kita kisentiu long
ngidon haga jala jungi kumbalai hajar samspa jat kisentiu haga ni ka jala ka bi ka jungi ngidon ni ki ksha ki banok rumpong ngidon ni ki wa ki bakoi pelpler kai shu bangim don ko ki phat ba bi ka jat ben riu ka ban nado pempat wan ka ka gospel nado pempat wan ka ka nyam kristanu ngilong ka jat ben riu ka ba tip riu tip lei ngilong ka jat ben riu ka ba tip kor tip kha ngilong ka jat ben riu ka ba tip ka jong ka akor ka buram saka pat ko ki phat ba ke bangin nang kwa ka ba sa ingi kalong tang ban shu le ya ka ba dei ban ra ban kan theo ya ka ni ka ri ba ya ka chan pen riu chungi shaki kerdan ke ba kham shlor bat kham shlor su kwa ban pen kan ma ingi ki phat ba ba ya ka ni ka por kom no ba ngiyo ya ka jala ka pura ngiyo ya ka jala ka pura aga apoi tarik chung bunai baning kong khat khandai spa nyo pa kom no ba ngiyo ya ka jala ngiyo ya ka jala ba le namar baga sarkar asam kadon ka jingtmu ban panrong jubor jaga ktin asmis haki school ki jongi haki jaga puli ki jongi haki office traikam ki jongi kinangelam haki ni por rengkat ban kinangelam juga jong ki garo ngelayam mi pai ba ban persha ya jala asam bat daga ta ka we ka put ka we ka por ngelayo ya ka ngelay ilek persha ya sarkar asam kat hadu bagi sayo ya jala ka pura ngelayo ila ka jong jala ka pura pan sensar daladi yeladi kata kalong ka jala Meghalaya ka bagi lai Sdang ya ka Jingïalang ti nado ka poi tarik prai baningkong kat kandai spa nyo puar kai ka bajai ka jala ka jongi kan mau ngem dei ban kletru baga por bagi don hapo jong sensar juga jala sa kat shalom kalong ka nomba jong ka jala asam panama bagde ka nomba jong jala asam ni don not ki trika per ki head office for per ki don not ni don ka secretariat ni don ka yang darbar thawan ham tu kabala penshna yingi nado kapor jong ka sarkar asam desi sha pa ngaju ong ni long kum ki tu ki khon kiba ki khme ki khpa ki la pen pet pen yang ki la ai na hangi na dong shodong o ble na jrong wala kar khu yangi kai ka basa ingi kalong thang ban don ya ka jingket khle ya ka ban pendon kam hot ya ka ta ka bo ble ai ya ka ban pen tri kam ya ka ke barok khla don ban ban ka thiu ya ka jala shi ka dan ki ba kham shalo so si pat ko ki pat ba wi ba shwabing dop ya ka ta ka ban rakhi ta ka jubilik sia yang ada jingdap sampul sedang kai ke bami khana samari ke bami nage tnat reka mo fer jong ka sarkar India ke tho khumno ke tho bakat jala Meghalaya kabalai bo yaka hakawai lagi thok jong ki hapo ka lagi thok jong ki shpau tu lagi jala ki bare labro yaka jala Meghalaya rengkap baki wai pat ki shpau tu lagi jala ki bare bar kata report ke tho khumno bakat jala Meghalaya kapat jaga kerdan kapat syatrai hagalian ke puli putri hagalian jong ke koi ke kia ngidon sega benta kapat syatrai hagalian jong ke kalian syatrai hagalian jong ke sensar kadar ngidon syatrai hagalian jong ke yok ke kot oh ngilong ke jela kapat donkam hagitai lami ngiko ki parlok berit kata kali ke dor jong ke jela ke jongi jong ka jat pen riu ka jongi hadin sampo di kisnam amdai tangkat tha aga jala jongi propoi na shispa kene ke nongrap ke belum to put nom jong ka yok ka kot haga ni ka ri ka e ka ke jala ka e jongi ke ka bajai ke nongrap ke ka bajai ye ka jala jongi haga ka pa ka di propoi na shispa di ke barap kadika jala pat ka bomdon ka jingshan hagaliang jong ka bam kadi ni bat ka kedan ka shatrai ka ba na shatrai haga jingshan jong ka bam kadi amdai ba ong ka voice of the people party mano ba ong ke report ke ba panmi na ke trat trai ka ba pher shatrai do i hapan mo jingkali a balai ke nomre kata ki nomre ke bon balai ke mla se pan panmi e ka bam pan pendap balai i hapan Shanya neki na shabal ban pendap ke bam ke jongi boleh ka jak kom tahin sanpo tri kisnam ko ki pai pa ni bat ya ka kerdan ka baning kong ko ki pai pa
haga bay day bat ki jing pat jing pra jong ki long yeng long sem ki jongi ka jala jongi ka bat ki ka bang ka bening kong ni sop hoi na ka shispa jong ki long yeng long sem haga ni ka jala ka bay jongi day ki long yeng long sem ke ba ki kan thai ka ban shimti ya ka kam ka jong rong ba kiran sipon ki daw ki mengima ban keren anai ka takalong ka jing shisha sop hoi na ka shispa ke long yeng long sem ke ba ka kan thai ka ban shimti ka kam ka jong rong ba hakarin dia borok kawai tan khat saw ni hispa ni ka jala jongi mar kompong nem dai ban su sorong ni dai ban ran ya ban bo jikali balai bakalong kumta balai baki pat ki pra ki long yelong sem ke jongi na ka ka daw mi ha ban ye nai ko ki pat ba kani ke long ki tak ki shen ke jing shi sha ke bai dai pat ka jing long jing man jong ka ni ka street ka jongi nano ipi pat ba ba ye lada ka ni ka street ka jongi kalau ka street ka blok kiu hakiu pun ki banta ka piang lut nadong shadong nano ipi pinung itu yaga ubayang haga di kapor ko banta ngam pachudon banta menu ka kam politics ki pai pa be ka kam ka jonga kalong tik tang kum no hikai ham tei po school ba nehu bat mentang ladon aba ken kelom ki smi ki por ki snam jonga di hikai jonga nadon menta aru properly ki snam komono hikai ada mendapat Sdang ya ke Commerce Department hapo St. Edmunds College kay kablan sim penlang yang lapangan sim ya karai banrung siya ka jeli ka parok yung kuno ka politics tiga bacak niya on dala daily ki por election yung kuno kalampi sa atem long bagi kon election kalampi sa atem wat ya kren election kiyong kata dai ka jing shisha dem dai na politics ka bajak dia election kan pisa mlong okay papa abang shim ya karai gam dai karai khlong bang shim ya karai bang rong shaga ka jeli shaga ka politics balai ngali penjak dia lu dia abang tip khlong ka bajak ya nai ko ko murang ba na persang banwa atu ka dai se ka bajak dia atau kata politics ka desi ka baca kaya atau longsi klempisa panya kun ya election klempisa long ne kita kidai ki bangarai nrai ka bang sutlat panya thoi pigi paipa ausnam arajar arpo rengkat bari baden nge shom nge perkhat palai baka jala jongi kalong kumni palai baka hiar kani ka chat pungriu ka jongi hagi bapun ki benta kapo hagi ye kata kamen sim joga jing smokia kapo hanga badi baden kata kamen sim joga jing kitkre yongi happen ne ip pade hanta baga sogi baden penam long marway show palai bang kumta nomor arajar shipo ila khotyaga panyadon benta hagata ka clean politics panwanra ye ka sansar khada kaba khoi hagane ka chala jungi najuk kali namar bayu deng si romba ulang ngam hagani ka jeli aga kum utaw beton benta baki seng phalang ko president jo FKJGP ila rong shaga jeli shaga kam san hima sima ila long we mali na do arajar pra ado arajar khapra arajar shipo por bi khotena ba aden na ngan yat kani ka kam kum lo kai walaw ko shakri jo moblai hi ko to nangilam jo kari ba ka jat priyo yat ba phi to kanti ninya threi na kum noi kai nan hi kai ki khna ya ka bai dei bat ka ple puthi nan sandur nan sneng nan kraw ye ni ki khon ki balong ki taki ki balong ka loi jongari ba ka jat priyo ini ya kum tha ba den en rai kai ka bacha house name arajar alpo nawangi ba den hagani ka kanti te nan ai pi ka ti kamon nan ka shan pi panong ka ti kamon ba ka ti ka dian panantang ya khot siki kap tu ka ne ki parlo ba dami wan hi ilong way na preng jong kita ba abangi shong ya perkhat ngiong balai ba ka jala jong i kalong khat ne kum ne ko magalong kapdur kapdal jong ka mi tanat so lamong kat sebapai isang sot pampet tangka jot ka pe sudah ya ka ne ka jala ka it ka jong i ka jat ben reu kalong kum ta ko ki pat ba kamariang lu kalong kumta ishim yakarai ramba bangin le ai
ni Sdang kan ya ka party the voice of the people party ka bagaktin chongi kalong ka sol ka jong up piu pai pa ka sol ka jong up pai pa ka balagi leches kendong lagi leches sol lagi ke snot ya ka sol chong ki kun samla ki ut ki committee ka ki ut kilanyar ya ka ting jenjar ya ka ban pendap penbiang ya ka ting donkam jong ki un ki skol ki bombiang ki skol ki bat nadu ki por ki monswa lade ki de ki LP school sa andon ka jing kiu na ka LP ha ka jing shisha awla ya kita ke rata sampusnam na ka LP lade ban kelas ka UP na ka primary amonong sa ka secondary higher secondary bat kum ter ki sub center kila devan kala nagi sub center syake PHC syake CHC kap bakom kajing long jingman jong kajaka kaya ka bajai ke jala jongi kita kamtam jogi sarkar ki jusa kamjo najo komunoi kai ladam day naki school baseng de ki riu shimat landai naki school baseng de ki nyam bapher naum shano kapule puthi jogi ladang isu shanya tan naga sarkar kabaki no hikai ai ki school sarkar lani kita ki ad hoc lani kita ki wiki deficit ya pantia surut banyo ilaga jong ka hok ka jongki hato ka thase ka dei banlo hadin san phok ki islam ladam dei nikin shimet ban stang ni ki hospital baki ai ki jaga suma dan dei biang naki nyam bapher ki blas dang ban ki basna ye ki hospital ban shanya haki hospital sarkar lagalong ka civil hospital CHC PHC ki sub center aba pang basitom pai pha o kan bo yangi hak jing ma ka bakra namam ju done ei kata kalong ga jing sisa ato ka thase ka de ban long den ta dong Sdang ye ka party namang yo snow ye ka jing ot ka jing knyom jong pai pa Sdang ye ka ne isa ai ro ka kerteng ye ka sur ka jong upai pa ka party ka balong ka jong pi ko ki pai pa to tep pa ka voice of the people party kamdai ka party ka jong ba den kamdai ka party jonga kamdai ka party jong ba dami ne ba shanbor hane anai to tep ko ki pai pa ka voice of the people party ka VPP la ni upra uday o jongpi ka de ka jongpi ko ki pai pa ni sen ye ka party ni ai kerteng ye kata ka party ka suru pai pa bat ni ong balai ba ka chala ka jongi ka hiar haduk kat ne kan ni ong ba ka tau ba kawai ni ki tau ba kalong aba kita ki nungelam ki jongi hadin bagaimana yo ye ka chala ba pura kaba sosi ngala panong kade namar bekem don ye kata kajing ijngai namar bekem don ye kajing ijngai padang uriu start kumno kari baka jat penriu kabam don kajing ijngai kan sa shuja ngai kari baka jat penriu kabam don kajing ijngai kan sa shuja ngai pai baba ni hapon smutu namar kata wadaga jing em kajing upriu jong kapriu ladangim tip shano ban poi Oke pai pak kadon kecing ma ngin suyat kum kibreu ngin poi saklau sebetap ngin sesu pakla ha kecing yat enti nami menenang te na po usning ngatep kalenti kalong kebacengai man poi sini anai ngatep ba nan poi bet Mukhla target kadwa kalong bangan poi Mukhla idon syukur ke lat kalenti alapun wan na poi shalom tang mga tip patang wan na shalom karon tham bangan poi ha kapor ko yan najit ikani kalenti nang te na po malosnai yan kanor tiang bat kumtu wa ijer kuna poi hangi namar balay bangan tip shano kadon Mukhla ngatip na kanu kalenti ya kabanya kumta na poi hangi ha kapor ko yan kabang mat ban ong ko ki pai pa ladengim don ka thong ha ga jingim jongi ladengim don ka jing ichai kabama kalong ngin sa shuja ngai baka state ka jongi ka jai pen reu ka jongi ke ki bangi don I ko man shuja ngai no thang hakar pa ka ba sanpho munta sanpho ati islam den da da habang Sdang ye kan ka party o play po ha ga chim mat khat jongi bangin snotho ye kan ka way ladengim don ka jongi ngai nam ni shakmat ye ka lai po sanpho islam kalong kabama ko ki pai pa namang don kam ban pensyai shibun
ada tangsan pol tulis nam ni kat nongela yar kum ke jat penriu kat nongela yar kum ke jala atau ni padang yar so MP onke nongelam ke padang ke jingke kle onke ramba ke basokya nagaran tagala wai jo kari ke jat penriu yon ka bom nuak pelong ni Sdang ke nyane ke parti rengkat bat ke jingi chlai ke jingi chlai ke jingi chlai ke jingi kalong ya ka ban penempat ban pen bhapat ban pen klator ban penempat pen bhapat pen klator kita ke jing terang ke jingi chlai ke jingi naga bentak ke arpo laipo sapo sanpo snem kabanwan kata ke jing amnut jingi bagi lan miu patba daga tagam lenti kabadan hakka ke jingi chlai Malay pinggir kita bagi dan kam bagi Allah yupai pa. Daga daga lenti kabaran kacing ijnai. Nama Malay Allah ingin nadu kata kabang iyo ika celah ko pura. Ado mentah mene kabang yam tip shano berpoi. Lasya Allah rumah tip ini. Lasya Allah ini alom kum tu beri warung sepok klau tip shano berpoi. Ngem kwa banyalam makna syuri pai pa. Ngemi syakmak kum kirang ba. Kibadon kata kacing smukia. Kibadonnya kacing kekli. Nama Malay yang ini yang ngaruh ngai katon ke Jingïalang Mukhla dena ta kadang yo hap baga jat pen bangin let shada jat pen riu ka ba to phai no nagalenti kablai lam Mukhla phai no shagani kalenti ka ba thamai pai pa ba ha ka por bi Sdang ye ka parti kay kabangile kalong ngem tep lo pa un pedang nem pedang ya kata kalenti ka bathamai kay kabangile kalong ibu kadin shanya hoplay ibu tangga jingkamen hoplay naman ni isam sotpan pe ya kana jinglong jingman jomani ka jala ka jongi ya ka chat pen riu ka jongi ibu kadin boya khmat ublay ngem tep langilet saka chat pen riu nakin pedang rengai ngo ublay baga ta kajing persang kajongi kajing tracy tom kajongi kabangi ju on baga party kajongi kamde ka party ka basuat ta penyelap election ngede ka party ka balik kylleng sawdong hangi baga ka MLA election ke MP election hangi kamde kata election kalong sibanta John kajing joga digin ngat nanti jongi kum ka party rai ngi soto bangi hapan let chupai ba banyak tho yu pai ba ya ka jinglong jingman ya ka dor ka dar jong ka jala jongi ban kren ya ka jing shisha namangi soto pari tang ka jing shisha ka bala ban rot ini tang ka jing shisha ka bala ban pula ini tang ka jing shisha ka ban laken o pai ba soto banong o de shisha pi o pai ba on pai shadian ba i shisha ja ayu yani balai bangilong kat ni nama kata-kata mentah kabut sotan nak kalong kata kacing persam kejongi mentah kat sebagainya upai pa uwan ban snap nama rawan sini Jingïalang jongi ngemuan ya kaban panpet upai pa ngemuan supai pa ban kular ya ka beneng ya ka kendo ngemuan supai pa ban pentame de ki bam don nongrem ngem sumon supi ki pai pa panon hek kane badan penong yu pai pa kong kamar kamata em kata kamdai ka politics ka jongi kalong ya ka ban pensyai shu pai pa o pai pa un long ubasa o pai pa un soto ya ka bor banyak ka dor ka jong ka long breu man breu kata ka voice of the people party bat ka smokeman kalong kat shabangile o pai pa upai kamat changi agar mereka jangan duduk kat ni pidon masuk benon khubor khubor pai papi khubor everyone kita piwan hangni tang jaga shop lu myo kasha katot myo kaum lu myo everyone khubor patnam artatin kaum Jingïalang juga parti kabangi ong kalong manta kadai kenti kajong pai pa manta kadai saga kenti kajong pai pa agis nam barok lo lihat one kapor election one shisin sansnem kalong buka tamas saba barok lekamen nama palai donkam nekreru yo baik kapisa syukur chong kaliru yo pisa kajayo kashayo secret yo kakiat yo hi kata kalong gating shisha
Kata kali ka politics ki pa ke pengalaman. Lang ba kini ki sampo art likisnam. Mereka kali ka politics ka bakumdo. Mereka politics ko ki pa. Kapan pay ka laway jong ka jingem ka jong apa jompi. Mereka laway kapan ay ka jingkerman. Mereka politics kapan ay ka jingkerman. Ya ka laway jong ki kon ki ka jompi. Mereka politics kapan ka jingkerkri. Ya kapan pet pankmi. Ya ka phah kamyat. Ya ka roy ka kêu jong pai ba bobor palang. Mereka kali ka politics ka bachuan tang shisen haga sansnem. Ban penbe, ban the, ban kular ya kapneng bagi kado. Oh teng le hakabakum, nayak so kumo om naduk mana abastan. Mantangi iru ya kata politics kabalaya dikisna melalit no. Ban hado mentah ka politics kabale dagapor. Mana hapo sneng kai kawaja. Kita phah yang kabiga ka message. Bahadin bangilami manginang to kajingalang. Dan segawai mereka parti ka pelong yang kajingalang. Play ihi nama upat pak mentolongnya upat pak ulat bitter nama balai belah susah tok supan bit man kepor election tekum ta don kita ki bril ki bapor barang election negoi ke parti ki bertahau pra pak kumpa pikir kebaca kisah kem kita Dano, dah kita kibalon hakapor, kibalon kam ya kapor, ya kapan kam ya kita kip nongkersan jadi. Nampak, nama kadahi kalong kumbangi i, nama upai pa ulangnya, upai pa ulang thaj ya kini karut ka politics kabasule don bor. Anda ikut ke paipa, kata kali ke politics haduk mentah, enggak khotting ikut ke paipa, donin long ke basur, ngenam syakir, kapol ke somapi, ke politics kajongi kadai, am ke politics, ya kapan penbor ya noyeno, ke politics kajongi kadai ke politics, ke basule pan terba ju paipa, lau paipa upyang nem lada piang yang ngaru, mo, ubah ke parti kaji, ya kapan parti kaji, ya kapan long ke ketong. Stop shot, mo. Away no kapati jong ito. Inong le song shit pi. Namar boleh saken no. Boleh so pok kenong po jong pra pasule song shit. Kata nakwa penong pi. Mo. Kong ka voice of people party ka politics ka voice of people party ka day. Ka politan terwa supapa. Namar boleh ka politics hangi ka day kata. Ka bangi sroto. Ba kita long MDC, WMLA no MP, kita tang di Shakri, ke Jongpi ki Kendra. Mana? Mawan ane ko ki papapi. Namla panong jit jaga. Namla pan penbor pi. Nasu terba yang lebih. Kapor ke Shong hapi. Lapin jit lapin kentai. Lapin jit. Kamu syakri na orang itu, dan syakri hak yuk papa. Papa, nanti papa wipet jangan, bangan long syakri jo papa. Syakri jong ke life pun real tu di konstitusi, ke apa juga sulung parliamentary seat. Angka way ke bawang, lalu life pun real tu di konstitusi, ke ay ke jengkersan jika PPP. Away ke bawang kular kalong, tang bangan lehok kamu syakri, ujang tegak juga life pun real tu di konstitusi. Kata ke politics kajongi, kabangi keren ya kacing donkam ban honra ira ke politics, kabakat kon ke sandur kajong play, kabam don haka kacing bamsop, kabam don haka kacing lek syuliang kapap, kabam don haka ban lek bor, mereka badon haka ya kata, ya kaban sandur, ya kaban don kacing kekre, ya kaban tau, ya kita kian, ya kaban le nak kaban ta, kapha kamiat nak kaban kacuman toy kajong paiba, kata ke politics kajongi, paiba bayi, nasmo sorong, bau presiden rangba ujongi, ibadan melepas saya mai, agak por bilong MLA hamte hapot long krem, kamu MLA shipau telik Islam, kaya kibilale, ya kata ke MLA scheme.
Em penduna wat sinayaru. Kamu syakri jong patba. Kamu syakri jong kita kendrat jong nongkram konsumsi. Ila teri hok perila lehok. Pat hak kita kishipos nam pitip kai kabaca. Ado syahajar kilong yeng kila yo laga jong kai yeng gasam. Namar balai bau tau syakri ubaki kila jit. Ola teri hok pan mentoy bukan kikendra. Omta ado syahajar kilong yeng kila yo ika yeng gasam. Lengba jong nu. Lengba kata Emily scheme. Kabla penmi daga sorkar Meghalaya. Aus nem khat khandai spak khandai pawai. Pan sam shau paipa jong barok kin reu pau tali konsulsi. Pat mentau paipa tu tip ya kani. Namaru paipa udi bantip. Para sikat tu umjut kipor balik do. Paipa umjut tip ila ka jong ka hok ru ko ge paipa. Mentau ke Emily scheme lapmang daga sorkar WhatsApp hi kani ka hapok ka jawai mo ke jawai si ha jawai syajar lai spa lai punyo lak hagi samsem syajar lai spa lai punyo lak hagi samsem nagaman ta jongo nagaman ta jong bero pa jong kani ka konsensi सरकार कलमंग ये कथा शाव पटबा लेनबा उताव शक्री उबा पिफलाचे उताव एमएलए जोंपी द सरकार कलमंग शाफी के पटबा 6000 लाइस्पा लाइपुन्यो लक हागे संस्लम बट कहे के बा पटबा फिदन काम बन पान ये के जिंखें नाव ताव एमएलए उबा उलाजे उबा शक्री जोंपी Hilang ki kendrat tu tip dia kani. Kendrat dalile, wapat dia ke kendan jong kendrat. Syakri kisah ki syakri. Kamram jong syakri kalong. Tang menteri hok pat pan le hok. Pan mentoy kendrat. Lada tau syakri. Option no ya ke kendan jong kendrat. Kai ke banja. Kendrat pun poi hak jing jenjar. Pat hak sosat. Pat day nomor kata the voice of the people party. Kai upatba. Upatba unong ubastat. Upatba bawan Jingïalang juga voice of people party. Kiyo igi jingtip ki bakum kita. Esi ngam tip kanu reben jong pi ki batip. Kanu ka hok ka jong ka konsumsi jong pi. Ni pen benar kani ka por. Syaja lai spak lai punyo lak tengka. Agi sansnem kamri ka hok jong pi patba. Patena makara ka daw pi de ban mong ki baslor. Pan khen nau tau syakri. Oba pi ki kendra ilaje. Lam kumta pi pen hiap dor jaga kedan jong pi kum ki kendra. Usyakri uhap sa usyakri. Nama la klem pi onum la pan long Olong kumba olong day nama jong pi. Katakan ka voice of the people party. Katakan ka politics of the voice of the people party. Paksa kawai ka politics ka jongi ka katakan. Habala jit yu tau syakri. Pan rong siya yung dorma tawan. Kaya na kamram ka jongo. Pan yang panyasay nagamanta ki jing'e jongo paipa. Pan yang panyasay nagamanta kino ki mat ki bakta yung paipa. Lagalong haka puli putri. Lagalong haka kam ka jam. Lagalong haka rap karyang. Lagalong kalanti singkin. Lagalong kino ki an ki bakta yung paipa. Kata ka ka kamram jong kinong mikmat. Pan rong haka yung dorma tawan. Panyasay. Apa kay bapila iya ka voice of the people party. Sawat kemeli kiba maulai ka nongkram ka morin kneng bat ka shilong not kila kentat ka bor juga pisa bat kila jet ka nongrem jong ka voice of the people party bat de nama kana kata han jet ka aba kila jet ka nongrem aba kila jet kita ki syakri kay kita ki syakri kila le tam sawat kidon kila kren bat kila wanra yaki mat kiba jadai bat kajalahi borokwe ong yaki jing'e jongki nong tit doyong ong ka jing'e jongki nong pre asha ong yaki jing'e jongki kna puli ong yaki jing'e jongki nong rap kay syo pangim shino wanra ngila kren haki yung darbar tawan bat niong kuno ada ka sarkar kamsap ngenle chepo surok namar boleh ngenle chepo paipa namar boleh deo paipa ublajit yengi panongki syakri Lada kan sarkar kamsap ngin hapan mekyang syaki kendra pan ya kajing kersan kata ka bangilale hagapor bangya khun ya kanika jing penbet ya kata reservation policy kabangi i bagalong don kajing tuna kadon kajing duko ka kata ka
reservation policy haga por pengilet yelok ke election yong pai ba lada pikir shan ngi ngin penpet jaga ni reservation policy ngin kren ye ka khmat juga sarkar nega sarkar kam sempodiam namar baga sarkar ka kenta ngin let chu pai ba but ars pa arpure kenta ramba president jongi usha chiget boleh namar pangilot depan kular ngin nega parti ka syukular kem dan let ru kam ni kular ban ngi dan let ru ya kam Patunta ke kebaca, adin bagi let syupai ba, adin bagi syah jingit ars pa arbai kata, ka sarkar tahapan pendem, totip nomor kata koki pai ba, ka bor ke syang api koki pai ba, ni dan ke bor, pandai ke, ladagi i badon ke jingkuna, ladagi ke jingkendriang, pai ba pidon ke bor bolong ngem pedang ye kato, ngem pedang ye kabakum kedoki an, pai ba ke kebaca. Sarkar India mentah kadon ke jingtmu panwanra ia kata uniform civil code kata ke UC kawan pelong ia ke India ke jongi kawai kari kawai ke ktin kawai ke jangnyam orang ke papa kawai satu pipaki kawai nak kita ki mat mau kijing kular hikmat jo papa kalong bangin persya ia ke bakum kata orang papa hanya ni persya yang persya ia kata Tanggal papa, wahai ketinggalan, bangkersan YouTube MP, apa yang akan jauh dari kapor, apa yang banong kertas, ada papa kata kata kamat, apa ini ada, persya ikat sarkar India, anda ni pikir mau, wat pengilong kibaret wat cukup kap mau ngilong kibaret tangkat salah. Ipai penreal barit agak sarkar agak sensar papa ngemla ban kentron janino ngen hapan buram ke sarkar India ka hapan buram ke kompariti sensar jong ke sarkar India haga bam don ke tingnyau silak mat janino kadekal ri ka bangi syakri like doi ni kren lagi dong ke khiet dan menu pala ban penbor ka voice of the people party kan yang panyata banginam syak baga sarkar Kumalang mentah, bahkan penbor yang IP, bangin ikat ktin jongi, bangin ikat nyam, ngin sakri, yauta ikat dukan nyam kat pengiman, ngin keren ikat ktin ke jongi, amdan menu belak penbor, baik ba kumau penkenmau, kumnung iyo ikat celah kemapura, ni persyak ikat celah asam, kamu mat penrung jubor ikat ktin asmis, tapai ba tutip, lada senam nyubuah ngila, mentaruk ngila koki pai ba, amdan balak bankan. Amdan kabame lada paipa uyatli the voice of the people party kabdega party kabalan lomlang yu paipa manta kaya kabaca kan riam ukna lu paiwar maramulangam nialong kawai haga voice of the people party kapag the voice of the people party kan yang persyaru ya kan ya jingtmu juga sarkar banwan ra ya ban pentraikam ya kataan ka CA kaya ka CA ka Citizenship Amendment Act ka an juga sarkar banailat ni kita ki pedwer na Bangladesh na Afghanistan na Pakistan bandrung hapok di India bandlong kita ki traishnam agar India kaya ka baka report jongunio abul barkat udau professor de economics na Dhaga University oleh ia kata study, ia kata research kajamu, kajingyat kajamu, baru siapa nado senam ar kat daispa lepusau, hado senam arajar katlai, adon kemak katway 0.9 million, keep headwear na Bangladesh, kita mentah hapor India, tekum taban pen scam ia kajinglong inong India, kena ka sarkar ka penmi ia kata kaan ka CA, baik ba katway 0.9 million kemukan ho, she's pak katlai lak kita mentah hari India, baik sarkar asam gong kumno bangin pentri kam ya katakaan at ba pagkadon kajing kran ngiyok so bagi don kajing tubu ban pensyong iki agi kapur kijong kar jala kajong i kaya kablaja ngi kum go voice of the people party ngila kren hagin kimat bangin persya ikat sarkar India pagkanam la ban pentri kam ika siye naman ngidi ka jala ka kabaka jat penri ka padet Lada kita kiwan hagan igari jangi shano kalowe ki khon kikti ngenam sha ngenam ya pen ya kalowe jangi khon kikti dagta ki an ki mamya dator pat e kom ka chat pune red pa kata ka voice of the people party sagawe pat ko ki papa
Ngelayo yang jeng sensyar juga sarkar Kongres. Kapal sensyar di India lapun pun stem. Ngelayo yang jeng sensyar juga sarkar Kongres hagani kecela jungi. Wan hamte hapo Asam ru. Nasional kata sarkar Kongres. Kapan penbet yo pun usam. Haduk mentah. 4 baik pun usam. Kaya nang ja. Kena nang kentor nang kentor. Ngewan sa kanduli. Ngewan sa tay siya umat. Sa umat sa tay. Shalampi isang sot pampet yang itu paradok prasnan ke jongi iba laduk yang kata kendo kabangi ong ka kendo kalong ka jingim manta kini supet katai ka kendo ka jongi katai ka bri ka jongi katai ka lengka jongi manta ngim not su manoban yang ko pai ba bait ka voice of the people party ka donru yang kita kemat bagat dawaya ka sarkar India bagat donkam ban penbet kerke namar shi insi ka jaka jongi kamdei bandai sike wai pat ni hapdei gani jingem ka jongi ka khando gani ka jingem jongi ngemla pan pen ya katakan lawe jongi khon kiti daga bagi aino daga bagi siapun baik yo pun usam daga bagi susong has sekretariat daga bagi susong sini setai kata ka pomlak lom ni nom sha ika bakum kata oke pai pa dan sibon kimat naikin ni kipat kabang ko kan ong ko ke pai pa ka kamram John Genomic Mat Kadeka Taken Panyang Panyasat Abangi ibarang kian Lani kita kian Kiba kata yami Ni hap pantren persa Tawa sosi kalong Amdon pantren persa Ika bakum kata Ni supriang bet kumbaca mentah Sarkar India Kau orang kumno Bagi kena ban pulih Ya kapi Ya kena degree Bagi postgraduate Ki hap bet panne Ya kata CUET Ki hap pan pas Ya CUET Ladam pas ke CUET pina bandon ki khon ke jopi ke ban le ke lada ban le ke 12 ke class 12 naik lada campus ke CUET ke nam la ban pule ya ka BA BSc BCom patwek pai ke degree course lada ki don ki khon ke jopi ke lada ke ban pen mo ke ban pendap ke degree lada ki khwa ban pule hangte post school ba ni hu le ke wek ke post graduate landa ki pas ke CUET ke nam la ban rong ban peteng ke pule ke joki Ekai kebaca, ke sarkar jengla, ke supriang baik. Ke supriang baik ekai ke bawang ke sarkar India. Kapaham ni kempat lapan penbiang yang kita serta. Kempat lapan penbiang yang kita serta. Ekai kebaca usnam keladap. Dan sipon ki kun samla jongi. Ke bahapan sangat no ika jing pulih ke jongi. Ngakren nomor pengadim no ikai. Bangat tip ika jing ke jongi. Jongi kun samla. Ki kun ki kti. Ki balong ka loy jongi kayeng ke sem. Ki balong ka loy jongka Snoga pau, kiblang kalaway joga riba kajat beriu. Mano ki kmi ki kpa, kibang kwa bagi kon joki, kim kiu haga jing nang jing start. Hanai kai kulacha, habam dan lat ban le ikata kita sange potela. Hapan let shabar, bat kaduk, bat ban pa iki kon shabar tam ban le tesro Allah. Kotno kata kajing yat kajing berteng joki kon haga jing pulih. Balai, namar ngiton ke sarkar kabamdon kajing kitkre. Kaba supriang baik kabang ke sarkar India. Namar balai, kat bangidang krong ni hapan supriang baik mau kat bohong. Hap suko mo baik. Kata kadai kajing sisa. Haga taga celah, haga taga ri kaba balai lakarku. Ngilong kat celah kaba hap suak rak di tipul. Ban krong na ke sarkar India. Ekom ta namar bakadai kaba ay kasu hukum baik le kom ta hap suko mo baik. Kata kapon la onong kamat dap kalaway jugi khon samla jugi ko ngo bet kapong kata kapon la onong ko ke pai ba ka voice of the people party agin ki mat trekam joka aga ta manifesto joka ka kren ru ya kata detam shipon ko ke pai ba re ka ni kapon anet ko ke pai ba pi boy one haga ni kapon pi one ho ya kapon ai ka ketika mon ka ketika diang ya ka voice of the people party Nangai hamni baro kumrop mana kumagini ki rongba kyong rakti mana bawan hagani ka por pon ai ka tiksan naru hagani ka por nakhot ngapali mana bawan hagani barai ka tiksan ora shibe ela na ka por ko ka pota ashwa ya ka bagin pota jam ashwa bagin pen scam bangi hamni
nila roy pan ay ke jingkershan pro long ka belum jakat baca kena kongres kena NPP kena UDP HSPDP ni tahu problem nama Shwa bagi yo ya kapan tajam lang ya ka sharp jo pra mai shu khwa bani thoi hi tangi we e jing e tho khana bangin so tho pale pat e ka por ka chonga ba chong phi ko ke pat ba itai jing e tho khana de shphang jong to pukin obaron hau ya ka por pam tip kai ka jam shwa kai ka jam ta pat kai ka sajara sha dan argut kita ki kun samla sembang kibra so shibam to puker oh badna upastat upadnang ba oh teplot ye ka bamen shwa manta bat klasai kelet sa to puker kile kumno ko puker ko skap hama skap haita skap haita ji to khana ko puker ong kita ki samla dan ayu agakti jongi ko puker pada tahu puker wang wan langam lo bani I ka e ka baran hagakti ka bar tabu shirin lengang tiap papi don hakti jong pi ye thabali akti jong pi papi thabali langam lo kira kina asmla deu puker ka wasta chisha abangin bo yu sagawi ka jengkli ka bangi tiap onum la ban jubab balado jubab ru kan de ka jubab ka babakla pat ki kali yu tau puker ya tho hangi ko puker kani ka thabale ka bang don haga kati kalong ka ba emne ka ba ya ka thabale ka ba me ong bang don haga kati o ka dei tamba ka de ka ba emne ka ba yap ko puker baru tahu puker shipang muslim panang ta adin kat to ka de por jubab ko lo ong samla na ko ba nong ipitang ka ni ka wi ladang bagat ka thabale ka de ka ba yap pinong ko no bakla puker pekane ka thabale pekla he endai la de maung pat bagade ka ba em ini shim ti jompi pin knyat ki ti thabale ba pinong mela bakla puker kane ka thabale kamde em kade ka ba ya ka bo mo pamong ko ipi pa pa pe ha khat khandai tare mantau banai ha bagin rong shidi cha ibak dong kan mal kajing em pat kajing yap ka song hai ki kdo jompi pan rai nakabenta kalawe ka panai ne kalawe ka latung sampo tigisnam nakapwe collection segoi collection nelo shusha pan bi la shusha the la shupan phame la shusha le nakabo la shupan bo naya pagane ka khatndai pade kanong ka si ka ban sa jingkamao ka ba paipa paro ke lai phun re li consultancy Bama pinang ni na po Mukhla pensyen ya karai bangin rai ya kapan penem ya kalawai jokari bakajat bende yin rai ya kapan wanda ya kasih kapan mai yin rai ya kapan pengna utulo ubakadom yin rai ya banong kena mapi kapan bor pakai balik don bor pilong tangki syakri kitongi bangin pensyong ya pi hagakadang kumu syakri baik kata kadai kapite ban rai mi pai ba khat khilai thare nam the kelo phuje tamba khat khilai thare chen ne karai namba je ke chingem je ke ne kalum ti bathamai je ke politics ka bathamai kata ka bangi wan ban kat pa je phi pai ba de ne ka pon ni wan lang shini sakhmat itoi ka shong nam te toi ne wan lang shini sajam ye ne ban pa jam ya ka shot ka ne pra Yang kacau no. Kita ini kita. Orang orang sekat no. Itu juga. Long ketong saya kerja. Aku hoja. Dia nak pembor itu. Yang dia parti dalam pembor itu. Dia parti itu.
Papa. Ini ke parti ke Papa. Sdang Papa. Ini ke parti ke Papa. Bat Papa uban rai. Amar boleh. Parti kecuali kaum itu. Orang Sean Abi Papa. Ya kawan siapa ya kawan? Ya Abi Papa Papa. Tukang tangin perempuan yang loilo kali kecampe. Yang perempuan yang loilo kali kecampe. Saya suka apa orang tak kali kau. Yang loilo belum jumpi kalau jump haki arti buat. Ini ada por bersejarah dan komunikasi. Long kemudian kebolong mereka. Mereka mau kau kita bangun. Lada Congress comes from Lada Congress comes from fail. Ka BJP kanong mga pag-shot doon board. Yan ang India kami. Ano ba fail ng Congress? Dahil natataw pa ba? Pangilong kine kumangilong. Dahil natataw na gawin ka lang karunti pa ba? Ay kami solo ka doon pa ba? Ay tulong BPP. Dalam trajo mga jopi. Yan ang po itong napagkatong. Yan siya.
Sakit kok juga di WhatsApp itu.